Shimthilot Khongsit, Skian Khongsit, Telisha Khongsit, Kerbon Marbaniang, Bares Nongrang, Tibola Nongrang, Maidahun Nongbri, Banri Dalin Nongdhar, Bikores Thriam, Yurer Nongdhar, Pdianghun Nongdhar, Jeribon Nongdhar, Shadalin Khriam, Itlang Khriam, Antimary Khriam, Ramisha Shangpliang. Ngai kin shu ïeng na ki jaka shong ki jong phi ba phi don. Kin shu ba ban shu ïeng ruh ki jaka ba phi don. Khnang ba ïoh ban pynskhem ïa kane ka shnat hangne. Te la kyrpad ki nongïalam jong ka Women's Wing Block Sohiong kin shu ba ban shim ban pyndep ïa kane ka bynta. Jingim jong ngi iwei pa iwei baroh, bad lei dei lyngba ka jingïalam ka jong u, ngi lah ban poi kumne kumba ngi long mynta ha kane ka madan, ïa ka khlaw jong kane ka ïing skul. Te shuwa ban ïoh ïa ka jingpynskhem na ka liang jong ka Women's Wing jong ka Sohiong Block NPP hi baroh kawei, te sngewbha ban kyrpad ïa ngi lang kum ki paidbah, ngi sngewbha ban ïeng lang. Da kane ka por, kumto ba la pynsngew ïa ki nongkitkam baroh bad ki dkhot kiba pura jong kane ka Women's Wing jong kane ka area Rangsaw ngut. Ngi syndon ngin shim ka jingpynskhem ha kane ka por na ka liang jong ka Women's Block Sohiong NPP hi baroh kawei. Nga shaniah ha nga kum i President ban shim ïa kane ka bynta. Ïa ha kane ka por ngan shim ïa ka jingpynskhem ïa phi kum ki nongkitkam ba pura, ba ki dkhot ba pura jong ka Women's Wing Sohiong Block bad ba dei ruh ka tnat jong kane ka area Ramsken. Ngi shim ïa kane ka jingpynskhem ha ka kyrteng jong ka NPP ha kane ka sngi, ka tarik kaba 29 tarik jong u bnai ba saw, snem 2023. Te na ka liang jong ngi kum ka Women's Block Sohiong baroh kawei, ngi buh ka jingkitbok kitrwiang ïa phi kum ki nongkitkam kiba pura bad ki dkhot kiba pura baroh, ba phin shim ïa kane ka kam da ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ka mynsiem jong ka jingïeit, bad ka mynsiem jong ka jingshaniah iwei ïa iwei, bad ruh da ka mynsiem jong ka jingshitrhem ban trei ïa kane ka kam. Ngi kitbok kitrwiang ruh ïa phi ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba phin nang lah ban aiti ban pyntylun ïa kane ka kam ha kaba ïadei bad kane ka election jong u snem 2023, ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom sha ka thong jong Bahdeng Samlin na ka bynta u snem 2023. Ba ngin ïoh ïa ban thep ïa ka vote jong ngi ha ka 10 tarik bad ban ïoh pat ban ñiew ïa ka ha ka 13 tarik jong u bnai Jymmang. Te ngi na ka liang jong ka block ngim don ei ei, ngi buh tang ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin trei shitrhem, ba phin don ka mynsiem jong ka jingshaniah iwei ïa iwei, ban ym don ka mynsiem jong ka jingïabishni jingïapihuiñ hapdeng jong ki nongïalam bad ki dkhot hi baroh kawei. Te tang ine i ktien ba khyndiat, naduh kane ka sngi phin shim ïa kane ka kam ba phin ïaid shakhmat bad ban pyntylun da ka jingsngewrit. Barabor phi tip ba ka jingsngewrit ka lam sha ka jingjop bad ka jingsarong pat de ka ïalam sha ka jingjop. Kumta nga shim ïa kane ka kabu ha khmat jong phi mynta ka sngi ba phin shim ïa kane ka kam da kata ka mynsiem kaba sngewrit bad ka jingïeit ka jingtylli. Ka ktien ka ong ka jingtylli ka long ka bor, tylli ngin ïeng, saphriang ngin kyllon. Kumta nga buh ïa kane ka mat ba kane ka ktien ha khmat jong phi, ba ma phi ruh phin long ha kata ka dur ba phin ïa long tylli kawei, khnang ba ngin lah ban poi sha ka thong. Ym tang ban ïoh ban trei tang ha kane ka shuwa election, hynrei ngin trei ruh hadien jong ka election. To U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh kum ki nongkitkam ba ki dkhot lem bad ïa ngi lang baroh. Khublei shibun. Ynda une u snem 2023